ngadi Rudolf Maulong bersementai kini ke film bakla bat la juang ru la kambun telihi film ya kumba khatway khat artli ai Kat nu kamen sim kak men Pangan dan ringkat bapi Yes, gimana? Halo? Itu di mana? Panga ichi shaya pi Oh la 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 Oh la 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 Boleh. Segini pun selain ya. Ngam setengah dia. Hatu kadang kecil ian. Kini kadi ka film ka compare hi naki we ki film ba ngak sim benta mar ki bebon hi ki film ki bang sim benta ki long bat specific ya ka love story rai kini film bakla ka dei hi ka film love story rai ka clear lang bat ki komedi ti kalong bas ngotanat bat kan dei ka film ru ban nom no ban pen tamasa ngatrai ban pen kia ki brio bat kalong bas ngotanat ba ngayok ban sim ya kini haringkat bat i kambor di bela sim talang bat ngaka film iet Rem ne pak? Mana is ne? Sino selain? Sesiang mengajar ni men Ya siapa mah? Boleh memang mun situ. Ngapa orang kenang ipi cini ya? Ngan Kuat yang pina. Kecil ian nampi. Wajib bersama gitu ya. Tak ada doang dalam ini. Ngai iya pi. kejing idan bentalang jonga bat kambor kalong ko bas ngotanat mar kibun ki benta ki ba wat ka script ki don ki dialog ki ba i nong tho ila tho i ba biskerius ringkat jong ba ban rai kejing don lang ba kambor ko pen ngotanat su namar ngi yo ban pen kelaru ya ki dialog kani ka film bakla ti ki di ki ban pen ngotanat yu pat ba ban yo ban pej kani film ba sa penisian Dile nak. Ngala bakla Boleh me kadang Memi dom yang amdai. Boleh Pet kemali. Berdui teh. Ani kalau hidup. siam ya ka main role here kani ka film tang ba ho kumbangan suong ladang adai makna main role lada film ki sporting ngatrai kanum long ka film ka ban job mo tiga ringkat ke jingdon lang i kam adian ki jong i wandai i moli David ki baboni nong sim bentalong ki adon bentalang kani ka film klak long ba baro hi ki di ki mien rai ka jing ya kersian lang itu long ka yarap ban pen internet show ya ka film nomar ka film kam da song than tang yu main role wal lang ong bang adai main role rai ka jing ya don lang jong ki ka di ka main ka long gum ta ba Hajing in jom nga tema pishisha Wat laya pi nyampat ya kendor da shisha Mengkedup ya pi nga transisha Jing i jom nga kermen kambakla ndo ong kumno nga pois kani kam ak film nomar shua ba ngan fierce ya kamera mo bangan ak i film ningkong simbenta aki music album ti shua ya ketua nomar i hinmen jongi haringkat i madua i ba jeri maulong ba doklan maulong kidei baju penmi ya ki audio kaset ti tu ki por kelas hadian jong kebai ba Pradip kurba ila betin ti mo kolong bei sedang bensina ki music video ti ki babon na ki nong penmi film nong penmi jingrwai
ki sedang ban ya lang ya kejuk ka benta ban penmi lang ya ki video album te kajing aimen siam kajing penslur kajong i henmen bat kum ju jeng madu kalong bangan face kamera bangin persyang ban ban ang ya ki music video ba maki ki penmi dei lingba ki tu ki por kan sapoi pat yang bangan sim benta pat hai ki kam film. Hi girl. Hi. You look so beautiful. Nasir. It's good now. Syah. It's good. Abang apa dia pi? It's good. Abang people some kid. It's good. Abang apa dia pi? It's good. Abang people some kid. Dur baba brio kom kusum tiu sikit nan aki dur marwai ngam lang lem da yamat. Dia ga dong pik lang an pik dis nyo rem kom twai ba chum ya do do tirang sam la pi bena. Mat ya pi ki fine go dur ba janan. Don lo tirang pi ben kusai. Ngala bakla. Ka film ka banikong kadai ngan yai kan mau ka dei hi ba i penmi i ba jeri mau long i madu jungi ti kadai ka ba direct ba tho di ba Anthony Kong wang. I love you, Rose! Nasukmen kamen sim ban yasno bayang api priang hun nasnohon kadono baya jing idhang api raiko nasukmen kamen sim ban yasno bayang api priang hun nasnohon kadono baya jing idhang api raiko. Ban ong ye ka ta ho ka film ka ba ki brio hi kumban su ong mo nama buon ki sen kerteng ki nu ki aktor lingba ka film ka ba ki itanan ti ka jing pau ka jonga hi ka dei na ka film mam ka dei ba penmi hi ba Anthony ba i direct mi ti nama buon ki ju khot inga ulam ti hadian ka tu ki sedang benmi sakiwe ki film dian ki internet ya ki tu ki wei don bakot lam don bakot roni don bakot lala ka jing ngor tenat ka jongki.
kaching e happy ngala ID damen sim balalo happy ngala ID Ngatep bapitep bahapit ngala IT Ngatep bapitep bahapit ngala IT ki don hi ki kum ta mo ka jing trei ka jongi don hi ba uban kan thoa don ban yero ya kata ti ho ki penslor hi long ki don ki ba ai men siem fi dei ban ya sa khman mar menta kumba kalong ha kini ki por bun ni sedang ban sange no ya kini ka benta mar ka dei lingba jong ka piracy la jur palan ti dei na kini ka daw ba ni kum ki nong penmi ru ngim sngunut ban ya biang sakman ho buon ki bakwa ingi le biang ki film beli phim akshu beli pija la kata snam mo nama hadian ka film sati la kumba arsnam lai snam ai ti kamdon shu ka film thmai ka ba nga ngayo ban chimta ni ka ba ngin penmi ti gidon ong beli phim akshu ti nga ong ki ngin ya akum no nama ladangi penmi ru kamut ka returns kam don kam tam ki don ngan suong ki don ki bayaro mo yang ngai internet bhai ka film jong pi ngapet menen ka mobile kan ka jing sngo du men siam mo ringi kwa itu ki pat ba ki bay internet ki bakwa ban ai si sai ka jing kersian ki dei ban thiet ki cd la ni one page ho hol da kim yo lat ban thiet ma kuma kini ki por la bun bangi ya kan randian ban penmi ya ki film ki cd mar sisen bangi la penmi ya ki cd la bun ba ki kopi dian kin sa shui dia tat kum tu kan te kata hi na ki nong kersan hi ngan ong ki don ki bayaro ki don ki ba ai men siam ki don hiru ki ba kan tho ki bon ngim la ban len ya kata ki don ki ba sngo tanat ya ka e ba nga ak ki don ki bam sngo ya ya ka e ka long kata kerkom Nangakija marsinya kendo ya pi bae kumjing posnio piwan pahanga nari kingai piwan shisha kijing kenja nangakija marsinya kendo ya pi bae kumjing posnio piwan pahanga nari kingai piwan shisha Ngarukum tukum tangalo Ngasopir na dong syadong Ruthei chunga kaklaro Ngasmo id na du engkong Kumdo pat ngan yatu Kumdo kenyaro Hey, hey, yeah, toya tote ya nga Atu pidei puri blai ba shisha Hey, hey, yeah, wakung chika shu na nga Ya kajing ita nga pingan pla Kabaya pinga ichisha namar ki babon higi film ki ba nga shimenta ki bon higi degi love story ti bon higi song love story pi trim ha ti adu menta ka ba compare ka kalong ka film lanu ka dei ka film kamda stress than ya ka love story dan la ka jong benta ti ka tu ka dei ka ba compare na ki we ba nga shimbenta ndai babon higi degi love story Ke ik belum ja. Hak sing imu sungai.
hagising siya. Ngakwa syuan kan mau kini ki bro. Penban di kini gibri besyo ya. Kiba peniap i mei pa jonga. Ba di kini hiru gibri. Kiba peniap i perlok be i jonga. Ba di kini hiru kiba pensni ki imlang salang. Ba kinong kai drugs besir kai tam. Ba kinong peniap brio. Habang ngakwa an pet singa nagjing sniu. Kini pan kiwan nga. Balitem. Ngade bani. Kendian sepang ka film lanu kadai ka story keba ngan ongkum no ka revenge namar kadai ka story keba villain mo ulit penyap ya kikmi kpa jung ti kumjo ya ka actress ti ukwa ban ya kendu bet yo new bri marka deal ru new gang de ba khai drug su ba ai ti new actor kani ka film lanu long ukwa ban change pen kalai ye kini ki jinglong ban namar don ru perlok ubangop aki drugs ki ai ti ukwa ban pen kala ba kinum ngop su ban budien manu bale ikini ki kam but kumta ga pai ak bentabu ye kendu yo ni min gang badai unong khai uba penjot mo ti kumta hi u sheme ka revenge but utebru ba demo uba penyap ikimi pagi ai ti ka dei kalong sapang ki drug si kani ka film but ka revenge Wat Randin. Alan, kumbang loong. Nganyap kum keriyo le. Om kum khau pot ban i phi marwai. Kata ka bang kermen na pi. He. Hey man. Berhap. Oh. Paul, Cemedon, Pataru Memuan, Chloe. Sini si jalan kundang. Walbi, Usia jangan. Ngaman sih pediap no ayu. nadu nungkong ngap sini ayu. Ka IT ka de film kalong kerpang si Shahi nam ta junga nomor ka de film ka ba ni produce hi ringkat mengabat iba Edward ti ringkat ka jing kershan lang nayeng nasam ki hendan mo
Ti kadai ke film ke ba ngi stress ai ke story kadai sai bentar sora. Ki babuan hi ki bangi sim bentaru ki dai segitu ki tan sora hi but kadai ke film kumbangan suong agak sya ke IT kam pat kut. Namar kadang dai ban beteng na ketua ka bentar ke khadu ba ulang matla mo. Ndai agak jenglong jong di kayo kolong ba ngi dang hab ban perkhat suwa langin beteng biang ni kumnuan rei ka story ka script ka kila biang na dong sedong ba Edward la de ban penkre dei ka sulong bangin hab pit thu suai kini ka rukom long ka market mo ada ka market ka klik ti kamot ka penslur ringi ba ngin beteng biang ya ka IT part 2 ti kolong ngi hab pit thu kumno kumbangi yo ka respond ya ka film jong Daniel Nongrom good response thì cũng ju cái film jeng kong semi kong thiang ngi yo good response tingin pit thu sai kini cái film bakla kolong cũng no lada namar kini ki film ki ba ngi ki ban mi menta ki badang ya bat kini bakla bandang kebangin sapen Asian kolong ka film kim dai ki ba malumala kolong bingila sna bhai ti lada ki brio ki ai ka jeng kershan nam tang ni film bakla ko mot kan ai men siam ru ingi mengin beteng biang nam taka IT part 2 Shano shano kachaba pidan ngan wat ya pi lano ngam kwa shu bando no ya pi ngakwa bandon hasin da jong pi oh she ju nong happy ngan IT Shano kachaba pidan ngan wat ya pi lano ngam kwa shu bando no ya pi ngakwa bandon hasin da jong pi oh she ju nong happy ngan IT ngan wat ya pi kachaba pidan kumbang alarai nganai tikat padon kong kiwatu serang mau kitoy ngaru kenya pi ngan boda jing lai do shano kachaba pidan ngan wadya pi lano ngam kwa shu bando no ya pi ngakwa bandon hasin da jong pi oh she ju nong happy ngan IT ngala bakla ka long kum ta hi namar khambun sien hi ngi ki nong sna film ho boni ru ki ba kan tho buan ki bam so ya hap ki doni bong balai film kasi bu jingruai bu jing ya sho ni balai stress ba ka wan dat dai kalong ta kat kum ka jing shem jungi ki audience mo kalong ba si sien barang don hi jingruai ki jing ya sho ngi hap include lang ti ki babuan hi film kasi dang long ta ti kani film baklaru ki don hi jingruai ki jing ya sho ru ki don ti kumta ringkat ke love story comedy ti kani hi long full compact ti ngai ba kani hi kan pensutanat yu pat ba ya bang Kebiang. oi bam tu sana Nam sap na What masyal the itu bro. pedam me kat memon pengen apa lagi Ya me dum urian pen bam. ya me mau it Kebuyan. oi Hah? makan luna kata kucing susi na me tame kan ring lut khat mau it me tip em kucit lut khat Kebiang sia. sesiang lang ajan ni men Ya syong me. Boleh memang bun situm. Ngapa on klang ipi chnia. Ngan ong. Pi kwa yu pi na. Kucing ina pi. Wajib bersama dengan mereka. Tak ada orang dalam pi. Ngai ye pi.
maaf ya. Kan kali phi mata phi dei wei pat. Hatu kajik ikut samla jangan lombam deh. Gamla ban i bri wa thog shkor bakran ka shabala basham. Ngam tepi dei ngam tepi wana ya tu pikir teng ya tu pikir teng Kod ya nga? Kod pa Pimon? Ladies and gentlemen. Kaçınır. Tor. Kan of na. Kini argot kidei ba don ya kasap namar shua bangin jiet ya kiru kelak don kebangi audition shua ya ki mo ti bangi ai namar kibun ngot ki belawan ban persyang ban ang ya kania ti andangi la ai ya ki ya ka script bakin puli bangin ya rehearse kum tu kimla rei kini ba syam gamut kidei bangi la ada ban audition shua ti ki don kasam ti bat kilong bakloi ban sngap eke ba director batai eke ba yakwa mo ti ki dei hi badon sam bat ngasngau tenat sibun ban yo ban yatre bat ki khamtam ba ki dang ngong ki badang thmai mo bat yo ban simta bat ki bat kiru ki ai sai kata ka sap ka ba ki don gan Kamen sim kakmen Pangan dan ringkat batpi Akum nungan ong yapi Panga ichi syayapi Oh la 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 Oh la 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 kani ko film kidang lightly jingwai but ibarwai hi di ba khambor iba shim yaga supporting role ti bunsian hi kumba ngila syam manadu ka IT ka iet sati lanu ide ba i ba khambor i irwai num ta ki film ba ngangan ang ti na takadau imat ka penlong ya kinong sina baga surjing ba khambor kaya ha na tagadau la khod i ba in rwai sundon nam tagani ka film kat kuma ga jing syam jung i ban ho ka de sien ka bening kong ka jung i kam dei hi ka basok namar ban handle bat kamera bat ban daireng tin rei ka jing penjanai pat ya kani kolong ba i ba ban i ailat lang yingi ban express i ke ig bang yingi snow ti ka jing bam strict ka jung i bat ka jing priang ka jung i ki idea ke ba ngi wei nong sim bantang ngi pasant mo i sim
ti kata hi di was ngotanat but ngatrai hakiwei ki film ki ban sawan dai indirect kumut in sa nang kham biang shu shu mo namar isngam e ka egba ni ki nongsim banta ki ajung mot lang Senja tulit no nanga Wadayanga Pawan beling Ngan boy Jadi jangan boy It's been a while since I've Kedai was ngotenan adalah sedang kediwan. Story fantastic, it's fun, entertaining story. I hope the audience will like it. Even if you fail, I believe in angels. Keban penlong iki brio ban one page ikni film bakla nama kani film long kai ya haringkat kani ka por bomenta nama kani ka film ka deal bat kani ka jing yadai jong ka Facebook ka APE ti kaya ka story dealing ba ka jing ye itu itaw ba ka Facebook ti hagata jing itu itaw ki don ki jing bakla jing ya bakla ka jing ye itu itaw mo ling ba ka Facebook ti kani hi kan pen ngautanat long kin sngo ye hap nomar kani hi gadai kapor ni generation ba kibrio ki penon kami ke Facebook but kumno agani film gani Facebook kapin bakla ni kay lam bakla ni kapin telun ye story mo atai anda kila one page ga kin sa sngo thu nomar kani hi kaya but kani generation ko bamta ba ni penon kami ke Facebook Temo itu primo. Kata ka kubur nam tai padba kan long toh kapur kala dei nam ta jong pi bo pin wan no se biju nginum pen up slam chu ho jing sha ka dei ka film ko ba ngi la dab la kham slam ti en dei jing ya ki kan rom kan ram kita ki tax ki ai ti ngatrai man tak la dei kapur shwa ka Christmas pin yo ban pen kemen yel dia ban pu summer ki ban pen la kita jing that jong news nem mo la jan kut snem artat ti one ban page yakni ka film but pin ngau tanat kendiat kumbang la YouTube bagani ka film ka dai ka ba deal chpangi Facebook ngatrai baro hi jan wei pu wei ngi penot kami ka Facebook ti kin sa ngau thu kumno ka Facebook ka trekam mo ti kumno ka Facebook akani ka film ka trekam ti kata hi ti pajba kumba nakadang jongi yung one but pin sayo ay kata ka jing ngau tanat nda pila dep pet igni ka film but ban pin ngau tanat shu nam ta jungi kalong ba pin ai ka jing Krishan but ban sangi ya kani ka jing kopi tu banom Krishan itu ki ba kopi tu mo nama ki nong pin mi tu ki em ling ba ka jing Krishan ka jong ki tinga ong i pat ba nai Krishan shu ki Krishan yangi ki bala pin mi ya kani ka film mo nama kam dei ka basuk ba ngingin penmi ya ki film mengin ang i film ka simpor ngi ti ngakwa la da PPI men siam ngi ru ngin dang yo men siam ban ya sakmat ban penmi biang i film ba itanat am ta jong pi pat ba Kat luka men siam kak men Pangan dan ringkat bapi. Yes, gimana? Lo? Itu ada mana? Panga ichi shaya pi. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Balai. Ini post lain ya. Ngam stella di hatu ka dei jing ien Sesiang mana
Jangan Ishman. Bila syuang mah, boleh memang mun chutum. Ngapau ang klang ipi chini. Ngan ong, pikwa ayo pi na. Kecing na phi. Wait, pasal mo kibri ka. Tado do wala lang phi. Nga iya phi. Iya, subah maaf ya. Uncle phi mata. Phi dei pat. Hatu kajik ikut sama jangan lombom deh. Gamla ban ibriu wa thau shikar. Bakran ka shabala basham. Ngam tepi dei ngam tepi wana ya tose ya topi kerteng ya tose pikir tengi Kot ya nga? Kot pa pimon? Ladies and gentlemen. Kachinef. Tor kan of na. Ngana bakla